what do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ni kasngi hawaya kalam wa uwa hechnong kalapangap hajrong I auri we cha pendik ki wachong chnong haki karbi hay porwa akba depan singaw ye mensin wa singaw khia hajrong ini hayato wa ukba wa di uwam puyo o a ne liang udaimon mi da ongu wa kam ka chnong do khut ko ye ya lang dorbar ne he wa kalam pen singaw tho umto ulai ki chikini ki thaw hali kat hado wa ka sarkar jalaw e bor ko ye ki wo lai akba Chu das ngau si u he wa bon ki wa chang chnong emo khi ukre gi devi tawan lait ne kam rep we la da ka sarkar slem go e bor ye ki pai ba daw chitom bha ki he wa wat ki khon yong ki wa lai pure cha sor daw hap liwan yung no ki ne bha la da khlemu khu ka monu im ki bru la dam yo ki wa chang chnong wa ka ba pen yo wa da man ki wa da yap chwa da ong de mon mi da pen tibule wa ni step ha ga yalang ka dorbar da banjur ya ka sarkar wo chim khia ye ni Nagalang jungi kum ka borsnong Maria mat ye ketu jing selsi menin te men step ngila long ye ketu borsnong bat ka jing ye kren jungi ye ketu borsnong kolong ban pensnge tho ye kinong songsnong bakinom ya lech ra segene ke jaka kat parang don ka curfew bat pengin ya yam hadu baka state government kan ai ka order ini pengin yo lech on te kejur ko por ngas Pau ke jing selsi ba hoy na kaleng jungi kinong songsnong im don ra dagi bai pat ki kam bantre ndai tang ka kam rep kam piang tala da dai ba na kaleng ka government ka pan slem yengi manai order ban dai yo at ba ko bomot kinong songsnong jungi ngisnyo tho ba tang ki baduk suda nga snyo tho ba wat ki khon ki ti ki balai pulai sekene kita ki snong lane ki so acha khap sor o jo pa kim ban se na ba ki hab ban pan phai no ela ki jong ki thon na ma ba la da klem u khao la im chno te ka ba sngaw si ko long ba ki ba bon ki nong song snong jong ni na ka daw bom yo ki jaka balla ka ba kham biang ki im tang hau ne khao ba ki rep homan lo snem te la da dai ba ki nong song snong kim yo at ka bar ko mot ba ki nong song snong ka la yap lo pa te ka jur ko pon na ka leng jong ni kum ka dor bar snong manem stem ni banjur ya ka state government bakin snga bahaban le ai ka bakham biang na ka banta yangi kumunong songsnong khnang bah ka por ba biang bangin nang yo le ot youtube ba bala